jingsei so ha ka rap karyang ka jinkmen ya kinong rap. Anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme with my farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumpang John ya kasap jong pi haki artli kisentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC. Uba Iwan Maria Lamen ukerton nakat prashulong West Constituency ulong bakathong kabuda nakmat lada unjab ya election bamenta kalang bat penyakam ya jam ya kisamla banwan ru ya khot ke subah hapo kajila yakini kintir uba Iwan ulong hende kasi haka alp sautrek markmat bakinong thok khubor haka jigran bakila pathai khubor uba Iwan ulong ru ka jingje jong panyakon yakani election naka party TMC kalong satang kane ka party kabala banyarap yuduk sung Shushu long ru balada ka TMC kan yo pensensya baruan ha kabor kin sabui medical college pada ka jo ka poru kin bui pharmacy hamalaki block la banrab uba Iwan beli pi baro mangari ba Iwan Maria te ngaya khun na po 18 West Long constituency te ngaya khun na ka party All India Trinamool Congress bagi tip ru ka TMC te kani ka party hi hanga kajing su jonga adi gawe ke parti kabala banyakun nabanta jogi rit kiria minority apo central tingilai i sibun ke baka parti kelale hoi hangne po sulong jogi dangde ka kasin ka ba nungkong mo ko nyu bijat ke kam kelale nabanta ka state ke jongi ngimla banlen ba ki MP na po West Bengal kia khun na panta kajai beri ujongi kia khun hakaba ki mun ban penrung ya kan ka language ke jongi ka khasi language jongi apo ka art ka kharnit ka bapra joka constitution joka India te kani hanga ka jingsungo jonga kalong ba ka MSC menga MSC menga bakan tur sakmat bakan yele banyak kunting napanta ka party wa ka party kan kiu apo ka state ko jongi lese buon ki parlok kin ong ba ka party gadi ka ba kawan nang ne nang time mo andre baro ki party hi kidi party hi ka patre napanta jongi kiria bahagamian development jong baro te kumu kandidat ngadon laga jong kathong sin la yang midon laga jong kathong jonga vision jonga kalong ba ngakwa ba nrat dingkhong ya kan ya ka jikudu kam ba ka jingkan rei jong drop hakaba ki long kumi niki khana samla don ki jaka ba banyat memiet kamlong sengai su nama kala kanre gani ka kam ka ba ngimpoi parkhat ba kasu thiet mo te ada jia ba job kalong ka ba kwa kalong ba ngakwa ba ki khana samla jungi kinbit kinbiang nakwa ba kuwe kalong yeng kinbit kinbiang hakaba enthau gilat kanti kumno ban penyok jameki da bangin pej ka skill level juki in tap potential juki in pha iki training ba pher da gelawan bade lemba ka MS scheme gila ban ai ka startup hakaba gila ban sedang laki jong ikam te kada kalong kumta ki kena jengi kila ayo la ka jong akam kila bun kam ka kam la jong kila like niki jigsni pa pher ti kumjuru haba ngayai nang tai ngai sibun kilong yeng bun ki bedok ki bekerdo ki ba jinjar sisa ki ba jinjar sa do ba teng ya keren ba ki idon kata jigsni opera brio balem dan nong pej
balem don nong kami ti don bok ada blay ibit yang ba ngan job kan election katong ba mga ga don kalong ba ngakwa ba baru khoi kilong yeng ki baduk ki bajinjar kinyo kata ka hok ka jongki nyo kata ka hok jongki ha ka ba kin im da ka jing sngai kin im da ka jing pahu pahai dia kwa ru banong ni ba nda la job lese blin dorkan kebanong kong ngakam ka bangal kalong ba ngan open ngan pli ka saving la ka jong tang na banta ka by school sakawi ka saving tang na banta ka medical sakawi ka saving pat tang na banta ka ration namar kumba kalong banta iba kam tam banta por long school kini gilong yeng ki ba jinjar ki ba semjing e wat ka by school ru kimdon ti kumjuru haba phai pade saka koi ka khia mo ko jong ka state jungi koi ka khia apo state jungi kalong ngidang duna ba ki hospital ki bala banai ka sakri ka paka pang khndiat khsoi ru ngimdon tak doktor ke specialist ki ban somar ne po state jungi ni hab banra saru sigauti tang tang sadu sidaliru ni hab banra ikinong pang tam sa ikin yo bisa tinakaliang at MC kumba hakan ng manifesto ba ibu ko commitment balada jia kati MC kanyo form yak sarkar nginbu yaki medical college haman gi district ngin upgrade ngin revamp yaka health sector ti hakaju ko poru haman ki block inbu kita ki pharmacy mo hakaba nai ko subsidy ru de kane ka party da pe bhalong ngape bhalong bali hakane ka manifesto bali ngim ong ka promise mo ngi ong commitment mar sin la ko bu commitment ngi haban le be haban pendep be dalong kumno nur ngi haban pendep de kane commitment hi kala I'm sim su yangi kum kinong tre jong party bangin la mnya skman bangin penroy ya kana mo kerteng jong party ta ka de bakong san ye ka jing su jonga de ngakwa ru menta ban pha khobor sabaro kilong yeng ki badon na po kan kane ka constituency 18 West Long ngakwa ban pha khobor namar kapor ka alungkot plat janga ngamla banwandung haman gitliwi ti ngaong ko perlok perjor ko kur ko kha what kren mandang ngamla banwan ru ndai ngasuthu ijinge jupi ngasuthu ijing don kam jupi to ai ka kti kamon kti ka diang jupi ai lat yanga bangan long nong kren nong yasai namanta jupi ai lat yanga bangan kren sabhang ngaroy kapar ai lat yanga bangan wanra kidwa men ba pher nadu kilat sangkam sengjam hadu baide ka khia but hadu baide ka education te kan mau hak arp nyu trik banemi pai ba sathep ya kabut jongpi haka symbol ka ba di sijur jong sentiu ka ba kani hi kan penurlong ya kajing angnut jungam kandidat bat kumjuru ya kajing angnut na kajing community ka babun kilong yeng ki ba kwa sya banirap ya ka party kajing ji junga TMC kolong ba hadin bangala ayat pe kmi bhang study bha pe ba ka TMC gade goi ke party ka ba parkhat namta jungi kirit pai nyimla banlen bagi MP nang thi na West Bengal kia khun ki protest khmat parliament
hakaba penrung ya kan ya ketin jungi hak khanit ke bapra jong constitution jong India te kane ga pau syai ba ka party ka don ga jik perkhat namanta jungi ki khon khasi kar tha ka ju ko por ngapek ru ba ka TMC gre wi ka party ga ba ngi ba ki Kristan ki yo ba ban song sok hapo ka kata bakas kane ka Christmas celebration hapo Calcutta ngono wi kadai ka ba itnat ba bi songkun ba ha ka ba ngala ru ban ong ni ba chairperson ji Madam Mamata Banerjee ini man ke Christmas ilik jingasem ban I men sim iki Kristen gi jongi tengi mla ru ban len Mother Teresa lara ba kanam da ka jing don jing i da ka jing don lekat jong i po West Bengal ilala ba ban kentiu bakani ka di ka support ke ba iyo na kinong som sunong ti